Ki arngut ki rangbah briew kiba la ithuh kyrteng, uwei u Melar Kurbah, 36 snem ka rta, bad uwei u Halmindra Kharkliang, 50 snem ka rta, kiba la shah bom shah tit ha ki spah ngut ki paidbah nongshong shnong halor ka jingkynnoh ba kine ki arngut ki thmu ban bat bor ïa kawei ka samla kynthei 18 snem ka rta, kaba la jia hynnin ka nohphai sngi Thohdieng, ka 3 tarik Jymmang, ha ka shnong Umthlong, Eastern West Khasi Hills District. Katkum ka tyllong khubor ka ïathuh, na pdeng kine ki arngut ki rangbah, u Melar Kurbah u la khlad noh hashen ha kata ka jingshah bom paidbah, katba u Halmindra Kharkliang u la thiah lyngkdar ha ka jingmynsaw kaba jur ha madan hapdeng ka jinglyngkien ka snam, bad la rah pynkit ïa u sha Civil Hospital Mairang. Hynrei ka tyllong khubor ka ïathuh ba tang da ki khyndiat kynta shuwa ban poi sha jaka sumar, u Halmindra Kharkliang u la khlad noh ha shiteng lynti. Katkum ka tyllong khubor ka ïathuh ruh ba kine ki arngut kiba la khlad noh ha ka jingshah bom paidbah la kynnoh ba ki la rung ha ïing sah ha ka por mynsngi da ka jingthmu ban bat bor shuwa ïa ka kmie jong katei ka samla kynthei. Shuh shuh la ïoh jingtip ba kine baroh arngut ki dei kiba leit bylla shna paip um ha ka shnong Umthlong.